Ka Joint Action Committee to oppose power franchise Riboy District, hak arpun rotrik unai luar arhajar arpuar. Kala lik ai dekat dorkas sembut Menteri Rang Ba Akajela ba Preston Tensong, uba kemiru ya ketenat permit boarding. Ba omdai ban IT haki company ban peniat gi substation jong ka MEECL. Kat ba kampat ai jing pensyai ne jing pensnotu ya kinong shong shnong. Kinong alam ke Joint Action Committee ke berkentup ke Khasi Students Union, ka New Trap National Youth Front, ka Federation of Khasi Jantia and Garo People, bat kesenjuk kirang ba shnong ribhoi. Kila penpau bagi persyajur ya ka jing pendapat ba. Kembali penmit ke Sarkar Jela, halor ke jing IT ban peniat no ya ke MEECL Umsning Division da ka company. Secretary ke Joint Action Committee uba Ferdinand Kharkamni ulang ba ke Joint Action Committee ke lepen pau ba klem keno ka jing batai ne ke jing pensai upat ba. Ni ya kinong elam snong on patla ban IT ha kino ke company ni kiru shimet ban peniat ya ke jaka sam boarding. Ulang ba kiladan ke jingja mensyua ha mau kerwat mau senram ba rilom garo ha ka bagi pat ba kila kemit lenti. Ba ke jing ai shikar khana shimet ka jing syakri kandang bah. Andai keladan penban, kajing lep ke boarding elektrik ke bakak kak, kat bah ada dengre, na kajing syakri ke babah kalapoi penban, syak ke basniu syuk-syuk. Uli tu bubak Preston Tensong ulukular ban pensangnya nak syuai kini kajing temu, bat on penterekam tak haduk ban daladap, bat ajing pensyai, bat jing pensengutu ikipat ba. Ka Joint Action Committee kala kenturu yu ubak Preston Tensong, ban penbahaswa yagi substation hanong po, da kebagentiu no naga katway KV, Syaka shispa lai pu RKV. Bat man ajik pensyairu ikipat ba akabedai, bat ka smart billing, bat smart meter. Kadang ba kipat ba kin sengutu, ya kijing yo jing mentoy, bat ikijing do onong. Klem kanunu ka awareness syakipai ba lemba jong ki rang ba snong ki dor ba snong ki community kane ka franchisee ina pala ban IT ya ka sting subdivision syaka kini kidoro ki private company. Pat ngipun pauru jing so lemba ki jingduna ki pelajia mensyua kom hapo mau kurwan mau tenram bat syapo garoru ki pelajim lemba jong ki fetko kaba jinge kalong ka jinglip light khakha hari kat kum ga jumut ban ai ki private company lane franchisee kadi bi jumut jong ki ba kandang bha ya ka jing ai penbha penbiang ya ka boarding hari kalong hi kumju bat don kapor kumbala aja po dadang grey te kalong worship ban ya ka mensyua te haden ba ngi ekran bat iru kalong ba kini ki substation kaban IT nadu substation hadu ka power hadu ka billing sya kini ki private company kalong ka ika ba yang stay namar kum ka nongpo headquarter ru ngidang don ka transmission lani ka substation tang ka ba khatway KV te kampat poi hadu kata ba ki nong ki consumer kinlong ka ba yaki ban penbiang ya ka boarding wat kana te transmission kamut kumngio ya ka boarding jungi nang tena po stage 1 stage 2 3 4 umsning shadow un position po kalong ka ba ha por kim kene ka por ba jur slap jur kaler usainar po lenti kut no te ngiong ya i ba Preston Tensong ba ngin pendon kam pele bhashwa ya kini ki substation ban upgrade iki syaka 11 kV syadu ka 102 kV but haju opor yakini ki smart billing but ki smart meter don kam banai awareness syai yaki pai ba nong snong ba ki sotu yaki ki advantages but ki disadvantages te hading kata la ki pai ba ki shimi karai ba kani ka biang man trikam te ka syong haki pai ba hi re nak liang jungi hi bang yang manta lemba jo ka Joint Action Committee kadai hi hadin ba ki pai ba ki ot ki nam syagi ba ban IT no ya kane ka MCL Umsning subdivision syaka franchisee kat kum balami da ka notification jongka sarkar kai ga jikular video le ba Preston ba ka jikular hadu mentala sange shwa but an pentrekam hadu shwa bandap yakini ki awareness lemba jo ki double snong ba per te hadin kata ngilongi ba ngiru nakaliang jongki sunjuk ki sang balang badan hangne ini le ban buden balada pentrekam ya kane ka IT no ya kane ka MCL subdivision syaka franchisee kalong ka iki ka ba yangi namar ba kalong ka iki ba ngila ikan hangne menta hadin mengiyo iki awareness program kirang ba snong gidon bat kin sapentip sangiru balada kadon ka awareness program ka babayang baki
ki la ban shim ya ka jig khli bat ki so hun ya ka e ka ba ka sarkar ka don ka jukmu te ka shong ha ki pai ba ai chong hi Kili ini kada bang pelong serta bang IT company ini subsidy. pi kumolong menta ya ka revenue ni tu ipi ka la ban long 1.5 cr la ne 1 cr hendrei kat kum jing ya pentep hangi kalong ba kadna ya kata ka jiyo te kat kum kata ka jigduna kum nangi te napo district ribhoi hi nong ipi idon ki project hangde ki hydro project ki stage 1 2 3 4 wadu mentangi production ba ki pai ba nu snong jogi ki nalan ki consumer kim ju ai siu le ya ka bilai te kata de jisha bala da pipai data i barem ru niu i khambun sipo gro hills ki bom siu tikna ya ka bilai te lada ngi siu tikna ya ka bilai but IT no ingi ki private company kambalong jinge ya ki consumer ki bidar sipo thain no kondong khamtam amar ka jing ya kran but ka jing ya pnian jong ki private company kan long kham ya fer ban ya ki nong trei ki bodon hapo misel menta ki bade ki trai ri trai song jongi